hakane ka no phais ngi ngakwa ekaban ai ko blek kerpang ipi baro ha ka kerteng ge jon Jesus Christ bon try ba nong panem jong bangai ngo you play ro ka ba sa yisen ula blek ala yang ka bangan yo ban kran lang biang lang ba ka YouTube video ada ka to ka ne po ngala sange na kidaw bam la kiar ndai sa yisen ni ka jan miet ana sngoi you play la play biang ka lat yang bangan pendep ye ka jing shakri lang ba ka media ang ka long ka jing ku na ka banta jong pi baro but kan wan ra ro ye ka boram shall play hadir banga ye kendo shibon ba ki parlok ki jonga sharom ba chadeng banga ye kendo me kren berki na shamba bon ba na preng jong ki kidan kita ki benta ha ga jeng ba jong ki ba ki shem ka ba pelong ye ki ya ka bakin kuslai but kambon naki mensem ki ba korang ki ba kendo kidan ba ka ni ka worry ani ka jingkhuslai haba ki share ki story ki jong ki jing e ba ka jing shem ka jong ki hoi nga snolem na ka benta jong ki nama ngaru maya ka ju kalenti nga ju ma chibon ki ai aga jingem ki ba teng ki jiwan ban pen kuslai ka jing ko jong but ngin la mat ong ba ubrio ubakha na ka brio unam ya leng ba ka ni kalenti nakata kada nga kwa ban pelai kerpang di ke video ban longkum kata ke jing kan tu ke jing kan phang ke jing ai men siap na ka tinga jong blai habang ye kan do shibon ke jing shama ke jing em ke jongi ke jing ke do bon sen ki baju pendok men sem ki baju wan ra ke jing kuslai ke jing wat jing perkara ke jing em kumno ngin handle yeki lana kumno ngin ngila ban deal ya kita ki situation nani kita ki jing sham ke jongi daga bangin pet nagak tinga jong play madai tangak tinga jong play kapala ban yarap ini kumno ngila yakaban handle ki situation na bagiwan ha ka jing em ka jongi kum ka jing sedang ngani ki janmet ka benta ka bang kwa ban kren ka dei na ka nyngkong petras ka nong ka besan ka dekat ka ban nyau ha ka ba u petras u tho kum ne ki dekat bible ka bang kum ne da ka ba bread halor jong u ya ki jingkhuslai jong pi baro naba u sumar sukher ma u chapang jong pi kani ke dekat kum ka ban chulam khamat ka ban an kren lamba kani ka video upetras sa kani ka benta u tho ikani ka shithi sha kita ki kristan ki bala sapriang keleng kata ka jong kata ka Roman Empire ki bala mat ya leng ba shibun kita ki suffering ki jingjen jal dan ki persecution ki jing sharp pen stomben na kita ki bampat ngai yo Jesus Christ la kalau ne ki Jew la kalau ne ki gentle but ha ka badan kong petros long besan jadi ka benta petros suong kum nei kentien wang da ka bread no halor jong u ya ki jingkhuslai jong pi casting all your care bread no halor jong u ya kita ki jingkhuslai jong pi baro but kwa ikaban penkan mau biang ba kini ki banget akapor jong petras ki bala hap ya leng ba kita ki jing sosat ki ba shirkai ki jing sap penchtam ben ki ba shirkai kabala pelong ki haduban penbor ki bakin pet yap nakabanta bakin layim ki haban ino shadien ya ka yenga sam ga jonki ki haban ino shadien ya ka kam ka jam ka jonki ki haban ino shadien ya ki jingdon jingem ki jonki but kay ka bagi laban ra kalong tang kata ka bagi laban ra ka tiga jonki but bakin pet ki jaka ki bagi snow bakalong ka basngan baga jingem jonki monsing kalong underground bagi haban money ha ka bari ki haban tray ban em ha ka bari kata ka dei
bon sien kata ka jingmat bat ka jingim ka baki kiim bat ban shem ya ka jagari dan ka yeng ka jingbam kat chaka ai ka baki snow bakalong ka bakham shngan na ka benta jongki but kim tikna ka ai ka banja ka jinggo jongki ka ai ka ban lap ya ka jinggo jongki bat ka ban pen bor ki bakin pet biang anakin pet ri biang kilong kum kita kinong pet wer na kawai ka jaka syakawai ka jaka baru Petros utho syakaba kum gini gibre kiba langin pet ika jingim ka jongki kamdai ka jingim ka besok ka jinget ka bakilanget kaya rengkat ba kita ki jing tunjuk hadu baki haban pet ya na ka banta bakin lai dia langin perkhat siapang gani ke jingja ke jingmat ke jongki kalong ke ke bas ngau syirkai ke bas ngau sangsat ke bas ngau sunai langin perkhat ke kata anxiety ha ka jing ke jongki kata ke jingkhuslai haki kata ka pressure ka ba ban yaki kita ke jingkhuslai ke stress ke ba kimat kum ki banget hendak ka ba kum gani ke por upatra supa ya ka ban to ai kini ka shithi syakabakum kini ki banget ban yethu yaki ba udan uta unang era bakrao na ka banta jongki ublai udan ya ka ban yarap iyaki nang da ong record ka ban nyau ong kumno da ka ba bread no halor jong u yaki jingkhuslai jong pi boro nama ki don apeng ka jingkhuslai ka bakrao ka bakum kini ka jingem ka ba shipet wer ka omnan jingso lala syong roji riang ro kendu ka jinging bajung ki kalangka ka ado kata-kata ba ngangai scam ba ki kimi ki parang kat bagi khon ki kiti lesi bagi bahing ke basam ki bade ki banget ban chu petri na ka jaka syau ka jaka kam de ka baso alangin perkhat kat ka de ka jingem ka ba coded hadu kata-kata begitu apa yang jing jingkhuslai baru Petros suong ni kentin to bread no ke jingkhuslai ke jong pi hau trai namar ba u Petros ukren ne gani ka ukdeu syakata ki jing saja ba ki jing jenja ka ba kini ki Kristan ki ma da ka jingim ga jiki nama kata ka jing shun ba kita ki jing syak pen chitamben na kita ki bampat de ki bangen hadu ba kawan gani ka jing shifting ka jing ya ka jing shifting ka jing jenja ka jing syak kan bakum tak ter kawan ra ki kini ke jing bam soso kani ke anxiety ke jing kuslai bakani ke kentin anxiety ka bau Petros ukran hang ne ka benengkong Petros nong besan ka dekat ka benyau ka kawan ka kentin grek ba ka jingmot jang ka kamot division lani bapai lani part ka balong balap hariano hakawe ka kentin khasi le pieces but haba u Petros ukwa ban kren ke di kentin anxiety lani bam ngosok ukwa ban batai ke ni gawe baka ka donot ka badan ni ke jing bam ngosok ka de ka donot ka balong divided ka donot ka balong bala pharia no ba ka donot ka balong divided bala pharia ka de ka donot ka ban sha ban tan habaro kilian but kabakum kani ka donot borobor kani mat borobor ikata ka jing sosat ba ka jing coded di namar ba kata ka dei ka jingmot jong kentin anxiety lani bams ngosok u Petros ukwa ban draw lani ban ring ye ka jingmot jong ki banget e ka dano jong ka banget bakinom fokus yu kata ka jingjenjar ka baki kima lani bakin sngong tu bakin nam dan syu ka bakum kani ka dano daga ba open ipat ia kata ka solution na ka juba daga ba ong badan ublay uba sumar na ka banta jongki na kata ka daw na mabudon o na mautip bagi daw na ka bakum kani ka dono kabalong divided kabalong laphariano kabala sya patan na barok kiliang akulumar hadu ba kani ka kapalong iki bakin khuslai bakum ta ter u Petros ukwa ban ring pat yaki bakin pai shu blai da ka buang kumno to bread no ikita ki jingkhuslai ke champi boro
Kini kita kita ki anxieties baro. Kita ki jing bau sungsuk baro. Kita ke downward ke belong divided baro. Bread i kita show try. Bread ya kita show try. But kani kade ka bangila banle baro bor. Habang iwan show try ke jing doi. Ni fly kita ki jing plot ke jing. Ni yethu ye kita ki jing kit ye kita ki jing saja. Ki jing pisah. Kita ki anguish jangka jing em ke jang kita ki jing mat ke jang ni bangin pa no blay ye kita ka jing song ye ka jing suma ka jing yada ba ka jing ba ka bor ka banao te kam ta kini ki worry la ngin pe ba em kini ki jing sarong daga mga perkhat ba ngala ye ka bangan ngan solve ye kini ki jing ki ba mat ka jing em ka jang daga bor ka jang hi Haga jaga bangin ngin pet ublay ubala banyarap na kabanta jong. Jaga bangin shania ha ublay. Ba un yalam un berdinlenti un pelat yang ni. Habang ikan doi gibreu kiba dan ka bakum gani ka jingkhuslai nga jong barabor. Lesi yo baka dono ka jongi kadang shania ha ladi. Lesi baka jingim ka jongi kadang shania ka bor ka jongi. Kepada isi benta kedor jaga jing sarong. Kemangan ong biang mana nam weiru bangen ubat ong ba unam miat lang bagi jin tunjuk ke jing ko. Andai ka kwapat ye ka bangan wan rai fi ka ting ke jawal ban ong ba don oblay pat ubat sumar nak ka banta jong fi. Ke ka ba pi mat ka jing ka jong fi ba oblay butep. Ka ba oblay mo i. Uyo i ye ka jing janja jing ki bri ka jing ka tang ka barem. Men ba ki dewai she u. Ba upliru e ka lat ba ken lai. Kecing bakla ka jong kadai bangi ngi klep te bo bleu dan magam ta bangi ma de kecing tunju ka jong bun sen bangi persang ban yarap daladi ladi ban chnia ka bor ka jongi kai lam pan ban chiki ki ba kham snosi kai lam chiki ki ba ngim po per khan ba kan ja ha ka jing ka jongi te kam ta petrus ukwa ban I haven't seen ye ki de ki bangen ukwa ban ong to bread no kan ki jingkhuslai ke jong pi barong sha ublay namar ba ublay usumar na kabanta jong pi ngko ban ong ru na kam ta ki parlok ki jong ki para bagen ki jong ki ba pet lang ba kan ki YouTube video lesing ngam la ban yo i di kata ke jing tenjo di kata ki jing sosa ki jing jenja ki ba har po jai ha ka jing go jong pi teng pisau kembang pi aman shim no wa ila ka jang ka jing ngadon ki parlo ki bang ngaka ban shim no ila ka jang ka jing namar ki jing jar ki bangama ka jing tamang ko ban ong ye pi bapi nam par khat kom ta bapi nam par khat ba pi long mar wai lada pilatip ya unong penem to tip ba unong penem udan bat pi bau blay udan bat pi bo nong panim ujongi uji supres udan bat ni un sumarengi hapreng jong kita ki jenja na suffering wala unum weng tentang boleh usaknan dan unum weng kita ki jingpang kita ki jing ka jing ka jongi Henry unum syaru bagi kita ke jinjenjar kinwan palat yak kabangim la bansha ong aktiga jong play namar ba rengkat ba kita ke bra oblay un palat ke lenti bangin lain un airu ye ke jingai bangin la banyasha bat bangin long kiba ya ini kamdai ka oblay dan jing sngaw hapeleng kita ke jinjenjar ke jong hapeleng kita ke problem ke jong ublay usngaw uyo i utip bat usumara ke benta jongi lesi unum weng lot complete kita ke jenge baka jong boro bo kat bang enak em ka pertai ka bang empat lagi syau lum jedap ka jengem ke jong bru ka de ka habanya leng ba sipon ke jeng jeng tamakum ki bang ngem de ki bre ki bang don jeng kerman ublay ubala pen em yengi ubala ong pa jongi Jesus Christ long try mo nong pani mo jongi u try mo blay mo jongi uang nganom ino efi hada ko bawai no changka percaya te apreng jigi ni gi bora ublay un sumare ni unum sha
palat ya ke bangim la bansha banum palat ro ya ke leti un play ro ya ke leti bangil la ban lai un ai ro ke jing ka bor bangil la bansha bangil long ke bi ne wada preng ke jing tenju di bahar po jai ke bangima ka jing ke jong so blame ne bulong insensitive uyo yo snyau usulko ikita ke jing tenju ke jong nakala kada bago ka ong ba ublay uker usumar naga banta jongi kata gede kabangi puli naga ni kada khot ka banyo daga babrat halo jongu ya ka jingkhuslai jong pi baro naba usumar suker ma u shapang jongi kata gede kabangi i naga tien ka jong blai bat kani ka jing sumar ka jong blai na ka banta jongi shi banta kala ban thauru ya ka ban pin kre yangi na ka banta ka ta ka sngi jong ka jing wan jong Jesus Christ ka bang i ha ka nong ka baning kong ka de khat ka ba lai ha de khat ka ba nyo ngan puli kong kom ne ka jing ka khu yo blai bat yo pa Jesus Christ about try jongi ubak kat ba kum ke jing snai ke ba crowd jong ulapan kha si ningi she ke jing kerman ke ba im da ke jing pat u Jesus Christ na ki ba ya she ke jing yo kenti ke bam pot ba ke bam tingit ba ke bam sat no ye ke bala ri hab nang khnang ye fi ya ki ba la sumar da ke boru blai da ke jing khnang ye ke jing padim ye ke bala kre ba pen pau ha ke ya ke ba khadu Hagaba pias no kuman la menta kende po la da don kam la pensong sik ye piru hagabun jat ki tenju knang bakata ka ba frang ye ke jinget jong pi ka ba kham kor do re ka ksiar ka ba jot la ben frang ru ye ka da ka ding banyo shem ye ka haga jing ro ba de ka burom ba ye ka jinglong burom haga jing pen pa u Jesus Christ inam klep ru ni ka way ba ka jing sumar ka jong blai kata God cares na kabantai jong kelaro bantau bau blai open crack yangi na kabanta kata kasni jong ka jingwan ka jong Jesus Christ kumta kumanshu penkot no hang ni bangan chu ai fi ki khat Bible na ka sam unong ai sam barobor uju ai men sim ye kita ki faithful dan kita ki bade ki banget bakin bread no ya kita ki jingkhuslai ki jong ki how blai ban bread no ken ya kita ki jingkhuslai ki jong ki how blai kadi dia tak jing sedang kabangin sepet ru naga gospel umaki ki video ki man sawan bangin pe balai ba nyimdei ban khuslai kasam ga ba afu ar kadekat ka ba shipo ka Bible ka ongkom ne la bread yenga hami na ba mendang kha melong ublai jonga nadu ka kpo ka kami jonga kata gede ka bangi nga sang ka po afu ar kadekat ka ba shipo la bread yenga hami na mendang kha supna do kata-kata kasam ka ba lai penyo kadekat ka ba san ka ongkom ne ka ba san to IT yala ka lenti how try to shania ro u te un pelong yaka IT yala ka jong ka jingem bread yaka jingem ka jong pi yaka ta jingkhuslai ki anxieties ki anguish ka jong pi how try kasam ka ba san fu san ka de ka ba afu a ka pa un puli na ka banta jong pi ka babel ka ong ru kum ni to bread yala ka jingkit hello try ti un shan yeme urum sha ban pinki ye bahok lano ro ta ga diga jingkar man ka bangi i na ka ting ka jong blai kum juru ka jingkai jong Jesus Christ persha ba ye ka ni ka jing snusi ye ka ni ka jingkhuslai ka bangi sa pe na gospel of Matthew sun rio arbusan hado ka dekat ka lai pusa dikum ta ka ting ka jong blai na ka benengkong petros long ka basan ka khot ye ni bangin shania hau blai ha preng jong ka jing tenju bangin don kata ka jing sons kem bangin don you blay ba krabor bau ni blay ba krabor baro unsumar na ka benta jongi lengba kita ki baro ki bangi kendo ha ka jingem ka jongi nginam klet ro bau joka bu ong ba kini ki jing jenja ki jing tenju bawan ha ka jingem ka jing kalong ban pen prang ni ka jing ka jongi knang ba kan sayu so jeng ka jing
yai ne so jaga jing yai sha so ka don ka ting tang ka bau blay usha khanang bakan long ka jing khu ka bakan jaman si ma ka jing ko jong pen ban haba ni mat ye ka no ka jing sngu si ka jing so sat ka jing jenjar kita ki situations ki ba ni sngu ko bangin kalon no ngin or no ngin hap no ngin jot no asabam du yang ni so ko bangin ngin amla ban yen dalil ru haga bakum ka to kapor kan ma udan ublay ubakra oni ublay ubakra uyo i kita ke jing shem ke jo but utip ye kita ke jing ka jo kadai yang ni bangin am skit haladahi ngin bread how try ye kita ke jingkhuslai jong ni bro ya don apreng jong phi ye ke ka por ki ba ya ling ba shibun ke jing tenju haga jing jong phi ki bang amla ban yo yo long ko balong kini ki bangai haga ni ka shithi ke bo petras ukran ki ba ya shibun ki jing ke jing jong ki phi pet sa kariang dom long pet sa kaman dom long ido jeng kerman haga ba kum kata ka por na dei ma phi ye ke ni ka por bread ye kita ke jingkhuslai ke jong phi how try kamdei go blay jong ilong insensitive bread how try blay nam sha bagan long palat ya ka ege ba phimla ban sha hanon play ro ke jingkhang ba phila ban lai but ndai dang kata undon ran kat ro bat phi hapreng jong kita kirenga barhem kita ki umsa ki buan ban telap ye pi ublay unam eno ye pi bala pinang banong try ngawan hame kene ke jinge ka jonga kene ke anguish ka jonga kene ke anxiety kene ke problem ka jonga kene ke issue ka jinge ka jonga ngapen re le de ngawan ban bread ikini baro hame kan anong ye pi la fi le ikini kan wan ke jing petingan ka jong pi kan wan ke jing petingan ka jing ka jong pi ha pinang bandon ka jing scam ring shania ha ublay uba crowbor how blay uba crowbor kum ta ngin ong lang ka ba ong no wai sam IT la ka jang ka jing bread de ka jingkit bakia kum ba ong petras ro bread de ka jingkit bakia jang people bread show tra namar ba usumar na ka bynta jang people so gani tang kum ka jing sedang ha gani ka jan bet abi ni video balangkot ilong ka jingkit khu na ka bynta jang people na khot if we shaga ban computer san hinyo ban bread no kita ke jingkhuslai ke jong priu tra ka jing ban bread ka de ke jing sarong banong bangala ban le ikini ki da ka bor ka jong ai ngite bangim dan bor lem dau tra ulong na ka le ka jong utrai na ino yafi bread ke jingkhuslai ke jong priu tra le da ka jing dawai pan bor no tra ai fi ke jing ai ma fi la banya sha banya ine ba banya sha kriyo tra na ka borong ka jong what happening ke jing tenju yo ma ha ka jing ka jong to blame kar khui pi lan ba gan ki pi thank you so much angit scam bagal ka jingar khu na kam ta jam pi par